Namar kata, namar kata nga kwah ban ong ïa phi, to da tip ban pyndonkam hok ïa kata ka iktiar. Ka iktiar ka jong phi ka dei kum ki nongsynshar. Phim lah ban leit hi ma phi shapoh Parliament lane sha Assembly. Ka bym lah long ban leit da u paidbah. Phi jied da ïa uno lane ïa kano kano ka briew kaba long ka rang kaei, u rang kynsai, ka thei kynsai, u rang ïatai, ka thei ïatai, kiba tbit, kiban leit sha kata ka lympung Assembly ban ïatai na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ka jingmyntoi jong phi u paidbah. Hynrei hangne ngi long da khongpong, o ngi tieng. Da wan, da la dep election ban leit kynduh u MLA ruh hap wad nongïalam. Da rung ha kamla u MLA hap buh kti shadien, hap ïeng attention kum khynnah skul. Ban kren ruh hap da ong sir, bah, nga ong ngim ju sngewtynnat ba phin khot sir ïa ngi. Ong bah ka dei ka ktien don burom. Hynrei don kiba lada phim ong sir kim peit ïa u balei phim ong sir. Namar balei u paidbah um sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Ka Voice of the People Party ka kwah ban pynkhie im ïa ka bor paidbah kaba shisha, ïa ka synshar paidbah kaba shisha. Ba phin tip, ba phin long kynrad. Ka nuksa kaba ngan ai ïa phi ïa kane ka por kaba mynta. Phi lah ban dei ki nongrep. Phi ïatrei ha ka rep ka riang. Hynrei ka por ka ïaid, ki sngi ki ïaid, ka wan ka jinglong tymmen, phim lah shuh ban rep, phim don bor, phi donkam nongïarap ban rep ïa phi. Phi donkam nongïarap ha ki kam rep ki jong phi. Phi wad ïa uta u nongïarap ba u nongbylla. Ynda phi la ïoh, phi la leit kut ïa ka dor ka mur kaba biang. To kata ka dor ka mur na ka bynta ba phin trei lane phin bylla bad nga. Ynda phi la ïoh ïa uta u nongbylla, phi la leit kut ïa ka dor ka mur kaba biang. Phi phah ba un wan sdang bylla noh naduh ka sngi Monday. Ynda la poi ka sngi Monday phi la ap ïa uta u nongbylla. 9 baje ruh um pat wan. 9 shiteng ruh um pat wan. 10 duna u dang wan, ka mynsiem ka la sat sia. 10 duna une u dang wan. Un trei un sdang katno baje. Phi la pyni noh wut wut ïa ka kam ba u dei ban trei. Phi la khmih lynti ba un trei noh wut wut. Pynban une u dang shong dih duma sa shiteng kynta. Shiteng kynta aram dang shong dih duma. 10 shiteng u dang sdang trei. Shibit 1 baje thik u la bam ja sngi. 4 shiteng u la song, u la leit phai sha ïing. Ka mynsiem kam suk. Balei? Namar ka bainong kaba phi ai bad ka kam kaba u trei kam ïahap. Namar kata phi kwah ba kan kut noh ka taïew, ba kan mih noh ka sngi Saitjaiñ, ba ngan pynsangeh noh ïa une u nongbylla jaituh uba shim kabu. Poi sngi Saitjaiñ, ka noh katto la biang. Ka bainong kaba nga ai kut ïa phi bad ka kam kaba phi trei kam ïahap. Ngi ju bishar kumta ïa ki MDC? Ngi ju bishar mynta ïa ki MLA? Kaei kaba jia, ki don ki constituency kiba nga i sangsot ïa ki paidbah. Leit thied mombati ïoh man na ka kot. Leit thied mombati na dukan ïoh man na ka kot. Por jied te jied mombati. Ynda la dep jop ka la kot. Kane ka dei kaei? Kane ka dei kaei? Kane ka dei ka jingñiewbeiñ, ka jingñiewpoh ïa ka iktiar ka jong u paidbah. Ko ki paidbah, balei ka jia kumne? Balei ka jia kumne? Namar ba ki paidbah kim sngewthuh, kim ïoh jingshai, kim sngewthuh ïa la ka jong ka bor, kim sngewthuh dei ma ki pleng kiba don ïa ka bynta kaba khraw ban pynbeit ïa ka synshar ka khadar. O, nga ju kylli kumne, nga ju kylli kumne haba nga leit kylleng kylleng. Nga ong, paidbah, phi kwah aïu phi? Phi donkam aïu? Phi wad aïu lai saw bnai shuwa ka election? Ngi ïa wad aïu lai saw bnai shuwa ka election? Ngi ïa kwah aïu lai saw bnai shuwa ka election? Ngi donkam aïu lai saw bnai shuwa ka election? Nangta ynda la dep ka election ngi ïa wad aïu? Ynda la dep pat ka election, o, kaei kaba ngi lah ban ïohi te ka long lai saw bnai shuwa ka election, shongshit ki shnong ki thaw ki jong. Balei shongshit? Ba la wan ka election. O, ban leit sha ïing jong ki candidate, ban leit sha ïing jong u MLA, ban leit shong tu baroh sngi, ban leit sha, ban leit bam ja, ban ïoh leit pan bai kot, bai dawai, bai kiad, bad kumta ter ter. Balei u paidbah u long kumne? Nga ngam beiñ, ngi ngim beiñ ïa u paidbah, ngim beiñ ïa u paidbah. Hynrei ngi kylli, nga ong, balei u paidbah u long kumne? Shuwa ka election ba ïa shongshit ban leit khih, ban ïakhih khohreh, ban ïaleit sha ki candidate, kine ki samla ki leit, ki rangbah ki leit, ki kynthei ruh ki leit, ban ïaleit pan bai dawai, ban ïaleit pan bai kot bai sla. Balei? Namar ki paidbah ki ong lada phim ïoh mynta, phin ym ïoh hadien ka election lei. Hadien ka election lei tang ka khmut ka khmat ruh phin ym ïohi. Ïa me ïaleit ei mynta kaba dang ïoh, ngin ïa ba dih ïoh tang shiteng ruh la biang me. Namar la tip ym ïoh ei shuh, ynda la dep ka election. Ki kynthei ruh ki wer para longkmie, ïa te ei kumta ki por te ei ynda leit pan bai dawai ïoh beit te ei. Da ong nga kham pang te ïa sa ei ong ba pang ma dep shuh tang ban ïoh bai dawai. 10, 20, 30, 40, 50 snem ka ïaid ka jylla jong ngi, ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Sngewpang met ko ki paidbah, sngewpang mynsiem ban tip ba ngi don ha kane ka kyrdan. Ngim lah ban kynnoh ïa U Blei. U Blei u la kyrkhu palat ïa ka ri ka jong ngi. Ki wan ki briew na America, ki wan ki briew na poh Japan, ki wan ki briew na Israel, ki wan ki briew na poh Singapore, ki wan ki briew na kylleng ka pyrthei, ki peit ïap bieit ïa kane ka ri ka jong ngi. Ki peit ïap bieit ïa kane ka ri ka jong ngi. Balei? Namar ka dei ka ri kaba kat sha kiba ki phai ki i, ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Hynrei ki lyngngoh pat ba ki trai muluk, ki trai jaka ki duk. Kata ka dei ka jinglyngngoh, ka khyndew kaba seisoh. Ki dieng, ki siej, ki lum, kiba i thiang, kiba i tynnat, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh. U mawshun, u dewïong, u mawshyiap, balei ngi duk? Kata ka dei ka jingkylli kaba kine ki briew ki lyngngoh. Ka daw hi ka long namar ba ngim don ïa kata ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngim don ïa kita ki nongïalam kiba i jngai. Ngim don ïa ki nongïalam kiba sngewkhia ïa u paidbah bad kiba pyrkhat ïa ka 40, ka 50 snem ka jingim jong u paidbah. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi shah pynbieit, ngi shah pynthame tang ha ka por election. Lai saw bnai shuwa ka election, katba kwah ïoh beit. Kwah bai kiar ruh ïoh, kwah bai kot ruh ïoh, kwah bai dawai ruh ïoh. Namar kine ruh ki ong, o, ym long ban pynthut haba u paidbah u kwah kumne, por election ai beit. Ym lei lei, namar lada pynthut ym long, long ba mih ñiang pyrsit u paidbah kumta ki por. Haba ai beit, haba pynbiang beit. Te ym lei lei, lait kane ka lai saw bnai mih ñiang pyrsit u la lait beit, u paidbah um tynrai shuh. O ki paidbah beit, namar ba ngi la shu rai kut lad, ngim kwah ban wad noh da kawei pat ka lad ka lynti. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih ban kdew lynti ïa phi ban ong em, dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid, ko ki paidbah. Ka synshar kaba ym don ïa ka bamsap, ka bamsap kan ym ïoh jaka ha ka Voice of the People Party. Ka jingleh shiliang khmat kan ym don jaka ha ka Voice of the People Party. Bad ki kam jingduk kan ym don jaka ha kata ka thong kaba ngi buh, ko ki paidbah. Dei namar kata ngi ong ngi mih ban ïaleh ïa ka thma, pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, bad ban wanrah ruh ïa kata ka tynrai, ïa ka nongrim Blei ha kata ka politics lane ïa ka synshar ka khadar. Ka nongrim Blei kam dei kaba thymmai hapdeng jong ngi ka jaitbynriew. La tip ïa ka Ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki 30 syiem 12 doloi. U syiem u doi u da pynlong ïa ka niam ka rukom man la u snem ban ainguh ïa U Blei, ban duwai, ban phirat, ban kyrpad, ban kyrpon na U Blei Nongbuh Nongthaw ba un kyrkhu ïa ka eit ka hima ka elaka, ba un kyrkhu ïa ki lyngkha ki risa, ba un kyrkhu ïa ki kti ki kam jong ki khun ki hajar, ba kin ïoh ïa ka jingim kaba pahuh kaba pahai bad ka jingim kaba shongsuk. Balei u syiem u doloi ki da pynlong ïa ka niam ka rukom? Namar ki sngewthuh ba kam shong ha ka bor ka jong ki ba ki lah ban ai ïa ka spah ïa u paidbah. Kam shong ha ka bor ka jong ki ban pynriewspah ïa ki khun ki hajar, lane ban pynseisoh ïa kita ki lyngkha ki risa, lane ban ai slap ha ka por kaba biang. Ki sngewthuh ba kata baroh ka shong ha ka bor ka jong U Blei. Namar kata la tip ïa ngi ba ngi dei ki jaitbynriew tip briew tip Blei. Namar wat ki nongsynshar ruh ki pyndem bad ki pynrit ïa lade ha U Blei. Ki long ki syiem, ki long ki doi, bad ha kajuh ka por ki long ki lyngdoh niam. Haduh mynta ka Pomblang Smit, ka Pomblang Ïewduh ka ïeng sakhi ïa kata ka niam ka rukom kaba ki syiem, ki nongsynshar ki ïasaid ba U Blei Nongbuh Nongthaw man la u snem, na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ, na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ jong ki khun ki hajar, ko ki paidbah. Ngi kwah ban pynim pat ïa kata da kaba ngi ong ba ka politics ka jong ngi lane ka synshar synshar ka jong ngi kan dei kaba khuid, kaban ym don jaka ïa kata ka thok ka shukor. Kam dei ka pynbieit paidbah, kam dei ka pynthame paidbah, kam dei ka pynhiar kput. Oh, don te kiba ong, oh, ngi te lada phi kyrshan ngin ai jingïarap. Don kiba ong, oh, phim ju tip seh ba ka masi ka ai dud tang uba ai phlang. Te namar kata kito kiba kyrshan kin ïoh jingïarap. Kito kibym kyrshan te wat khmih lynti ei ei ruh em. Em, ha ka politics ka jong ngi kaba kum kata ka rukom pyrkhat kam don ko ki paidbah. Namar ka dei ka kamram jong ka sorkar ban peit ryntih ïa u nongshong shnong. Dei namar kata daw ngi ju pyrta kylleng kylleng ba ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, la ka long ki dieng ki siej, la ka long ki maw shap, u dewïong, u mawshun, lane ki spah baroh, kam dei ban leit tang ha kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Namar